nengkong neng shap ngakwa ban ai khublei ya ka HYC ka bla penlong ya ka nika competition la nika jing yakop te shwa bangan ya chakmat ban keren halor ka nika phang bla bu da ka HYC ngan pen itu ya lade ba ka kerteng ka jonga ka dei iliges thongni te haba phai sha ka nika phang bla penlong da ka HYC ka baong ba kajing ajaj seusen rang jong ki katu katne ka pentroin ya ka bri oh new trap kani kawan ra ya kajing ma bat kajing ya kulmar hapo ying po sem ladang ya ajaj no sha ukpa namar balai nadu ke long shwa man shwa kila de ban ai ya kajaj ha ka kan thai te mentangan ai nuksa sibu ladang nging ya don sipara arngut ngidei na kaju kakur kata sibu ngidei na kakur lengdo te ipara jonga ibade ipara kan thai de kur lengdo ban ngar ngadei lengdo henry endang la shongkha pat nayo ya kawai pada kakur la bandai kan ka jaj nong lai la bandai jaj lengkhoi ni kanu te henry hajaka bangan ai jaj lengkhoi nga ai no da ka jaj lengdo te ipara jonga pade imtre re ban ai jaj chu shenrang te katkum kariti sensar khadar ka jong ubri kabri uhnyo trap kabamut ba kikun jonga hakajaka ba kin khot kha ya i laban ong ya i para jonga lani men jonga ru henry menta pade nga ngalatan ya kajat jong ilok jonga ba kikun jonga kin deno kijai lengdo bat nga te hangta kala wanra jing ken namar ba i para jonga lani i hemmen kan the jonga ru imtre re ban ai ja solution rang henry menta in ai be jai lengdo ki badai ki persa jonga te menta pade ka wanra jing ken ki kun jonga ba kumno kin haban kamkha ya i hemmen kan the jonga lani ya i para kan the jonga namar ba menta ta ngila long sikur te kani kawan ra jing haing hasam bat kan wan ra jing kulmar namar ba nadu long shwa men shwa ngila ya kaban ai jan syaka kan thai te ban sedang biang nasdang ya ka kalong ka ba hadu kata te ladang i phai pade syaki katu kan ki sinong kidon baong ba ime jonga bat imama jonga kia de sipara te ime jonga yo khun arngut kata iwe senrang iwe kan thai mama jonga ru yo khun arngut iwe senrang iwe kan thai te kidon katukan ni pade kisnong baong la lada nga pade ngale songkha nga senrang ngale songkha khun jong mama kemut kalong namar balai ki ong ba lejbut yo kunyi lejbut kejat te henry haba phai pade syakata kajing ajat kpa te ngila de sikur te kemut kata kamlong shu kala long keba ngila ya de sipara te kani kajing ajat kpa keba menta le kawan ra jingkol mal ni kawan ra ya kijing ki babun namar tang hap ngipet shwa haying hasemro tang kata kala ya laya kulmar laya paja pra namar balai ba tang hapo si para ram ta katuka kha hajaka bakan khot kha ya para jongalan ya men jonga re menta pde kamla shu kan ban khot kha kam menta ki khun jonga bat ki khun jong i hamman lani para jonga menta kila long bet hak kawe kajat ken la bandai kajat lengdo ne kanu kani kansa wan ra ya kajing ya paja pra bat kajing ya kulmar jing mut kajing bom ya sotu jing mut wat haying hasem ro ban penek pensa lani ban pen im ya kariti dustur kajong kabri uhnyo trap balabu de long shwa man shwa te tung in ya bud renti ya ka ai kaba kilong shwa man shwa kila penlong do penlong snam da ka jing hiar pateng da ka ba ajaj hakagan thai te tung in ya bud renti bat ngin yat bej la ngin bud bej ya ka ai ka ba ulong shwa man shwa ulabu bat ulalam lenti yangi te tangkine khublai shibun